Meghalaya Truck Owners and Drivers Association MCTODA kalapan pa bakal long kabalingo bau Deputy Commissioner ka East Jante Hills District Ushivansh Awasti IAS ubu jingkeli penban laka jengki ka association ka donje yang so san himane habau khot yakran yaki noilam ka association bat yaki Jante Hills Cement Manufacturers Association hak life waiter risa arjar pusan hapren ka jing beteng ka jengki klembu por ka MCTODA bandawa baiket kat kum kador sarkar Meghalaya. Nalor ka jing keno bau Deputy Commissioner usah hukum kinoi lam ka association kilaong baka jingkran ka khlampoi syai namar ka jingkran ko bat berthen pakam dau management representative ka Star Cement Limited kalapin bitar ya kinoi lam ka association. Katay ka jing khot yakran hapadeng ka jing beteng ka jing khi khlambu por ka MCTODA bandawa baiket kat kum kador sarkar Meghalaya bat kani ka jing khi kelas dang naduk arpo nyaw tarik risau arja arpusan hakaba ki try bat ki nongnya trok ki pakhang ya ki trok kit simen bat kleng ka hasumer mi mentru bypass. Kinoi lam ka association kilaong baka jing sya hukum katray kam ya urang ba asnong kami mentru uba heibor pariat ubala phone ya president ka MCTODA Jante Hills unit hakaba ulaong bau sya batha hau SP ban khang ya ka jing ki ka association ham mi mentru bat kumta ka association kala kenria na katika jaka bat beteng jing ki pan hakli terci. Uba maslandar marngar u president ulaong bakalong ka aka ka basngusi balsia kran politics man kasngi batladai ban yaka haki bria ki baki pajba ki jet bat benrap ban hab yatali namar yo lap kapor ba habamot chat jaru habwan tuklar ubar jalla tenga iba kadon ke aka helendat tenga nga syukun tu ba nga kentu shwa namar na kalami no DC namar general secretary jongi wang ba DC shwa ban khot ingi ula kli ba kadon ke jinga ki kadon ke ki politics no kamno umno kani tenga so sorong ban nakaliang yo general secretary ba start uang ba partly uang yes is a kadon politics partly uang kamdon there is no politics ula batai syai nga sutana dikentin bo uang UDC uang hoy kedai politics mar barok hoy ngide ginong thebot ba ngile thebot ngile ni theb election kamut ba ngide partly ngide ka politics but baga asen yong iru uang ba ngidon bunjat ki kinong yalam ngila banong kinong yalam kinong Karshan jongi parti ba per ngimdon tanggawi ke parti hangni ngimla banlen ngidon ya kata ngile phla ka jing syong ngidon ki WPP ngia kren bet markhmat hi ngidon ki NPP ngidon ki UDP ngidon ki HSUDP ki independent bat ter te uang ba takadaw sar ba pinana ong ba don politik ser dia kata bentang ngidon handrai uang ba hakawai pat kapang ngim ya ki politik sar namari klam ya ki ban pen klam minister yano ni klam dawa ban ong ba to ai minister ne uta to na ai minister uta ban ni klam dawa ban ong ni dawa ba ka sarkar chief minister la ni ke minister ki de ban hier suki hare ni dawa be thik tang ya ka kam be de ban ong ba to ai belalang ban biang lang ni barok hai tingi so tenat na kaliang jong u general secretary uba start jongi mo wada de badang samla ula jubab ya kita kijing ban ai kum kata ka jijubab ka ba sotenat ya kini ki he gihan gi jongi tenga syukun tu tang kani kawe babalai ka jala ka jongi menta kat ya ka no ka benta ka mut ni shu ya kren betang ka politics menta ngi shu election bet man kasngi ki paj ba menta dukan sha hangno ru kamut ba la syujur betang ban ya kren ya kanu menta ka poi bet ka politics bang ni ki man kasngi ki ajit candidate man kasngi ki ya kren parti tenga ngaso ban ong ba ya ka kam politik ngin bet sha kita ki bangilajit la ki de ki ruling la ki de ki opposition ru kitu ki badai hi ki bala job ki bala penjip pai ba ki don ka hok ban ya tikmit ki don ka hok bakin ya kren wei ki don ka hok bakin ya penin ma balai maglajit ya ki kum ki politician hari ni ki pai ba ngaso ban ong ba ya ka ni ne sange no menta yang ini phaidin no ka ni gini ki jing ki jongi ya ka politics ba de ka election yang i labu kalong betang sisin sansna bat karai ngin ai bet tang hatu kasngi bangi thebot tam nang tu ngimla te bani election man kasngi stang lada ki pajba menta gi dawano ban pen ken ban pen kelano ba ngin ele election no sisin arsnem sisin laisnem kan runga constitution hanrai lada ngi syua kran bet bakan no ka ji ki la kalong kinong hikai la kalong kinong belasngi la kalong mangi kitrok la kalong ki kun hunseng ba peru menta kamut kami bet kata ka jing tharais new bat ka jing keli kalong ba kadon politics ne te kani ngaso ban ong kani ka politics kala pen yap ya ka imlang ka salang go jungi menta la kalong ha kanu ka dong la kalong ha kanu ka shnong te nga kan tu ya ka sarkar ya kan tu ya ka sarkar menta ba ka pen jing but menta
syaki benta ban yarap yo pajba lada kadai ka benta ban yo hok upajba ne yo lang berokoi tungin sengap ya kata henry ban shu keno bajba kadai ka politics ka shem stomba yang hilang berokoi aso begulu pejwat ki he sarkar rumenta ka e jingmut kat ki he sarkar kiba ka sarkar ka lech phosnam ka lech phau ka sansnam da kawai henry ha ka khli jingmut berkat jong wat jong sarkar DC ru kalami kala arung politics ba udah na megalia ka jong kata kadai ka bangi la lam ngi lolong ka e ka basniu ke tengi kentu menta kalong ba ya borok khoi ba ngini ya kini gijinga sengo politics lada kadon yang ngi bangi napan kelam kadon yang ngi banapan scam ya no reno yang in update ya kata kasni ya le election lada bangi tap yo position sa tap lada bangi tap ya ruling in sa tap handrai bangin ya bunia election mangi menta hato ka yo nong ayu kata kadai gijing sengo gijing ilang borok khoi kata khubor bangi ai lang kai ban like na kini gijing te ngana kalian jonga uspo pesantang kawai bangam syai ha ka jinga dei bat kawai ka letter ka bagiyo na DC mening ala kali upo ka meeting namar ba hak tu ka meeting kata ka sti itho kumne yong with a reference to the subject cited above and your letter under response I am directed to inform takamut ngasnyo longo ken ngasnyo longo bakat UDC nomor hapo DC umdon shu ubahe yo DC tang ya chief secretary ubahe bala ban ong I direct you but ki minister andai ka balongo apat bangin yo pdiang yakum kini gichiti ka ba DC jong is nantia upha shingi meneba Ukraine udah tho ya kene kan city wong ba I'm directed to inform you te ngamene ngakli ya kata wong ba bakla bantai tanga ngasnyo ja burom kat ke is Jantia Hills district but ngiyo ya UIS ubastat but Henry ya ke city nang syatho I'm direct ngasnyo kan ni ngamla ban pediang gadon shelndet harji de berkene city but tang kata Henry kabangasnyo kulmar shushu ba hangne ba EDC ikli ya usketri jong Jantia unit da ka ba ong kumne hato kene ke jinge ki ke jong phi kadon politics ne te kamut haba ngi larai da ka MCTODA ka Meghalaya Commercial Truck Owner Driver Association ngiklem tho Meghalaya Commercial Truck Driver Party ngiklem tho umta te balai pat mi kita ki kenten man ong ba kadon ka politics haman bangi yaki na do umur kinang ro gi sya kali kita jingkeli par hadin mangi leki hangne hami mtuduro kata ka jingkeli kami te ngasnyo kulmar haje de berkane but ngasnyo ban ong tang kane kawai ba ngin pasyai shafi ki pai ba lane lang ba kilat pathai khubor ki jongpi ba kane ka jingki ka jongi kumba ongi president lang ba mene ba ka jingki hi kade baro ka state but kade da ka jinglit jong ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association kata kade ka jingki ka jong UDC menela tho I am directed UDC kamut ba UDC la directed ban ban khot e jingala ti ngila kali gumtu ban kali jong la pan chai bu ba kade ka typing error dan ni ka jing bakla to ya kata ngila pan pediang na ngila yo hina na u kli jong district bo ongum tang ya ban pediang ni ngin ong sudah kumai te henrei ngi ong ba kala bandai ke coincidence mo ka tu meneng ngila ban ngi clemen tapat hang ni da supoi maria poi hang ni na kaliang jongi ngila ba uhe sinong wang ngala lalong kumong la sha directed mauru kamut ula sha pen bor wang ba nagi bor bhalor ban weng do na kani jaka te menta sa USP wang ba la sha directed ba dei ban pha be no ya ki dekot jong ka Meghalaya Commercial Truck Association ban benakani jaka ban strike dang menne utrai factory autonomy kema de factory utu uba berngem bersit mo uba penting kok tempat ningi mar kema di CBSP mo di vendar jong star cement te utu menne ulakop udah sarong te nginang perkhat ba kadaitang ka jingkop jeng sarong jong rengilap menta peleng ba imat ba kini gi barjela menta kim dei ki try factory ru henrei gi dei tang ki manager nong pet lani ki nong penuan yakran nang factory hato kato ki don bor ngilap menta haduk ka ni gi don bor ba kumba ukran mu menta ngidang maria poy gini jaka kala ada urlong ta
kala urlong kai te ka kantin I am directed ru ngar so ban mi kala ban mi na kabor ke bakum gitu gijaj bru kai kata ka dei ka jing i ka jong telada nakaliang jong gitu ginong pej datang ginong pej tang manager factory haduk tu kila ban le ngat try da one kita try direct ngat try tip kin le kumno yang i try kila ban thap ingi ka diang gamon te ngakan tu ba kan ni kalong ka ba man sau ba pai ba unyo jing sneng nang ni balada ngidang ya isha ha kawai kasi wat ban shet ja ying nuan tuklar da ki bru gi banabar bangin de ban shet na ningim de ban shet te kanina kaliang jungi kum asen ga sultanat na kaliang gidik parar khod jong asen kila ong mene hang tu ba enough is enough but kila ong ba la kidakran ya takan tin don gi ba jumut kyong now and never kamur ladang ini kun menta lani shijing imru ngin sakalalong mrau ban nginom la shu ban kun Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya